Diperlok ke episode ke pertama jong ke India bersesar versus super dan sar ke benih nin kemet kalong ke internet bahadu kata-kata. Narba hanin pensia iru ki challenge ki batmai ba ure mod susal wan ra da ki challenge ki batmai ki ba compare ki ba kampala. Diperlok ke betel ke banangkong la khot dau samarpan lama na liang jong ke tim India bersesar bat na liang jong ke tim super sar la khot dau sanchit. Kene ke jing shat jong ki kalong ke internet bahadu kata-kata samarpan lama ru ai ke jing shat ke internet bah sanchit ru ai ke jing shat ke internet bah. Nruhe kene kasen la job dau sanchit yo sumarpan lama. Kumta ka super dan sar hang ne kala yo asipeu point. Kat bahaka betel ka ba arpat la khot dau Steve Jerwan na kaliang ke tim India betul sar pat. Bat na kaliang ka super dan sar pat la khot ya ka Arsia Sharma bat webham. Kene ka jing shat jong ki baro arliang kalong ka internet bahadu kata kamtam na liang jong Steve Jerwan wa ka jing shat ka internet bahadu kata hadu baki jajos kele ro ba yo Steve Jerwan. Liang jong ka super dan sar kamduna ka jing shat. Kumta ka ne ka sin ka baar ka betal ka baar le ai ka jing job sa Steve Jerwan. Kumta na ka liang jong ka India betul saru kali yo HP point ka ne ka betal ka baar. Kat bah ka betal ka ba khadu hanin ka met na ka liang jong ka tim India betul sar la khot ya ka akina ne ka liang jong ka tim super dan sar la khot ya ka Florina. Kene ka jing shat ka long ka internet bhadu ka kamtam liang jong ka Florina go goi kala ai ka jing shat ka internet bhadu ka liang jong ka akina kamduna ka jing shat bar kala yo aru ka jing mahamba kamde shu ban shat kum ka ne ka jing shat te perlok ka betal ka bakhadu hanin kamen la job da ka tim super dan sar kum ta hanin kamet ka tim super dan sar ka yo apeu point ka tim India best dan sar ka yo chipeu point tegi perlok ka bakwa ban page full episode nama ba amla ban upload full episode hangne te page pok comment box ngal le patai pi kum no man le na pin yo ban page ka full episode